Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing babril ti long hai artat ngati nganda yo persakum kituru kapyang hi. Nga super kat baya man ga keleman. Lebih nga isya ngan hati lot happy nga jong kilom ngan berta. Ngalak sati ba pilafan sati rich nong. Pisung tu nem. Ngala pencabur iya kasinong bulok kowe. Lepi barok ke bape ke kade program. Aku akan penitu epi ba ka kerteng jonga kade ulari suciang ngade way neki teng shop jong ke film khasi ba ngade producer ba director ka jong kapor. Te kajingwan jonga menta kasngi hakane ka studio kalong ba aku akan penitu epi kandiat ak ba de ba kade ka film thamai ka jongi ya ka bala ai kerteng ke e ka jing ie. Ba shen hingin sa polite no eka haka khatway terik hau benai ba ar hajar apu ar hapo biju cinema hall but kandon light li kisho haka shisngi kata kade haka por khatway beje man step ar beje no phaisngi ba san beje janmia to tipi itu yang ini nak ikut tahu bahkan ikut film jumpi nadu mana lah yo serbiket nak hati nak ikut tahu bahkan selamat demi habis cinema kadau kalong ba kipun ki jingwet ki jinit ki jinat mo na kadau jong ka lockdown ru na marshisien ngilale ya ka premier show hamte hapo so tham auditorium hadiah jong ka premier show ngila dom jing thmu ban penmi no eka hapo cinema hall andre kalawan no ka jingkhang dam ba kala khang lat yangi kisur bat yang tam tiklei nar yang shintur jong pi basawa man snap yaki shisha pencayong yana Labun senam kalaja ngai no nanga hadur jong ki menta kalawan pa langsung tapi itu yang ini kumno bi poy bina shimata hanya ka film kayak jingi kajing shisha kade unong shoot jong kade ka film ude u parlok bejan bar nga u bala slam hilai itu itau bade na po Manipur te ikong dainaru ila khot yu neu ju heu breu po un shoot ya kade ka film te lengba jong ta ngapo ye kendu ye daina bat ila tarwa ya nga bangan shim ya ka role ha kade ka film te ngaru ha bangas ngap ya ka khana ngala song tenap palat kumta ngaru ngala kulai ber shim ya ka role kayak jingi kere kerteng jong ka film kayak jingmut pat kayak jingi PE gidon bunjai ki jing iet ma jing iet si parlok jing iet si samla jing iet si kurim jing iet ya ime ipa jing iet ki himan ki para ki bunjai ki jing iet te hakane ka film ngila persang ban peni hi kita ki borok kita ki jing iet ma te nakata kadau kum i nong tho jong kane khanaru ila aino da kata ka title ka e ka jing iet te lengba kane ka film in sa peni ya pi ba ka jing iet ka don ka no chai bat ka e ka ta ka jing iet Jogi berangut kalong tekum ketuk eryong kabanda ding kong ye ki baro Papiang kaman to asu yang bangan keren ngam kwa bangan long mau tuntut haka jingim batamai jong i oho mari bisa slap yo Kende kumno slap kensan te sampai perkat tu bukan slap ipate ila funi nga babun man chusnong Nebno. Dei pawan ma. nanam hat dalile kayak jing senang bakut jong ka film kayak jingi ya kata nak kalian joki producer kim padakwa bangan pensyai te tharai dala de ka pali ka jong hi insa pensyai he mai ngan no comments please tapi aku mau hanya ka film kayak jingi ngalasim ya ka benta jong doktor bat kade ka sin padengkok bangan aku mu doktor ka hatta ka film doktor yano pi examen kipun kinong pang ke ba wansha sumar nga pi examen ami actress atau por film doktor i actress te ila de i actress si ka film bat ya ila long ru kum i long jong ka film te kala don ka por pangasumar bat i hero di nomor ba di dewi no film di itu yang ini kindiat ya kasih jom pi kuno
nadu meno pi sedang film nga jing shisha na du dang red hi nga sait pe ki film na kharmo ki film hindi ki film pareng but habang ape hapo TV nga ju kwa ken ba wat mangaru nga kwa ban pa hapo TV ndai kam pa dan idea na mar pangadang kena te kat pangadang he nam san suki ngala ya kata ka jinglong samla ka jonga bat ngala ya kendu ki breushne shatai ngala wat ki lat ki lenti komno bangan yo ban ya simbenta haki film kan bangan a hakatu ka por ka film khasiru dang dan tang ka man bajwat hi ka bami haus nam knai punyo ne knai popra la dengan bakla bat hadin joka man bajwat slam dan film khasishu te hadin kata ngala ya kendu ya wei ubreu baju tray media Tresha Delhi menshua baju nang man le kamera te habang la ya keren bat te nga ong adon jingmut ban sna film tambang amdan idea te wong pidot bisa kan no tanga ya thu kan bang adon itai bisa kan der konsol te wong pikloi ne amban penlut kata ka bisa bangin sna ka we ka film khasi te nga ong along ready tamba yo ka sakun no sitiang te yo le sengam la shu ban pendap te wong lada pidon kata ngakular bangan pendap yo ka film hadu ba pinda yo release apa te kumta ngilas daman shoot ya kata ka film bat kala urlong shisha kumba ula kular bat kade ka film kala ne hadu lai bana ha Anjali ya ka bala padmi ha u khanyo trik u bana jun house name ar jarsan ka kerteng jo kade ka film kade ngala kular ba ya phi klimma phi ngalong thli bat phi lenti jing im ngan ya ringka Nanam hat dali dai hukum ya ngakin ra ublayangi argot ulama haber thei bagin ya danang kisah kerdan bajwat wat langi ma hajni jing it almo yin ya don ka jadi mentak notuli film kasi layo bana ki bangala am la don khanyo tuli kene de kan bakan nyaw ne ki chingi kane kade ka bakhatsan te don sa artli ki project ki jonga ki ba sami shani artli ka mot kan thu bar kinela long khanyo tuli ki kita shoot tu lamin ka we ka kerteng ka kome jonga le se hadin bala kun no kane ka film ka jing na po cinema in salat man one screen ya kane ka film saka we pat ka kerteng ka napi pai kan dia sepakan ne ka film ki chingi kalek se berangkong apa penyu arlang badi kawan dia na hawa kade sin banko ilong kum no apa piyo bana ngasyam ba idaina ilong multi talented long inang ban tho jing ruai inang ban ruai inang ban art hakaju ka por inang ro ban direct tamba impat dadon ya kata ka confident level ba indirect ngre ngaru ngade uwe na kinong sna film ba nga itu te ba idon ya kata ka sub ban direct ka film bro tenga try suki hakisngi ba ki por ban mi yo le se in sashim ya kata ka ban taru kum i director ngimla ban tep hakto ke jurwai ko we ko keteng jurwai ke keteng tu jurwai macam pulai pide ka jing im jonga to ke jurwai pide ka jing im junga ka sutna pa ke jurwai ti ke jumot tu jurwai pide ka jing im junga kane ka jing ruai ka wan hadin bagila ya tho shop kurip manga badi actress ma te hanta long ka kawan no kata ka feelings ken ka ba long isong dor hadu ka no na manta ka jonga ngaso kumba ide kata ka jing im ka jonga ken klem ma i ka mot ka ne ka jing im jonga ka long le no e ken Klemat. Lebih ngaji shisha ngan hati lot api na jong kilo ngan berta Ngalak sati ba filafan sati rich nong. Pisung tu nem. ngala pencabur ya ka shnong bulok ko we tak na ka daw jonga Pijai be walang shooting pat pipen krel pa gitar kita get ready Ngan maap yu. Tang bala dang ayu ibiang hak ni kisnong. Yau ni ju shi ju brieu. Bat nga tang amlong show. Pisung tu nem ya kata. lada phem snap ikiktin jonga lada ngam yo ban penbam jadai ko khun jong phi po ji jaga shoot tu na jaga ki bun thai smith thai like god sha golfling but sausan jaka ka don ka to ka jing ruai Tane ka film pi actress ni kam sangai pi la man ra ban
Kapat don ke benta ke bangahap banra tambah lada hap banra temban se hap ra jumpa buat lada isngai dulu. Lada karul katawa hap banra. Te setanat nupi yo ya teras berathamai. Te kaya ke jingkmin ti jumpi nak paiba nama nak film kelas sama. PE hadin bangila deble ya kene ka premier show house nem arajar kat kendai. Ta ka comments ka bagi yo slow long ka review nak ipat ba mo kamot 95% kamot kali ka positive bet ki yaro baka kadon shisha kata ka khana ka bas ngopenan ka ba compare na ki we ki film kasi namar kumba show ong no long pun ki film kasi ngia tho story ha ka bai de baka jing iet bet andre ka bahakan ka film pat kadon kata ka jing iet andre ka ba pun mentap kan ka jing iet long ka compare na ki we ki film Kaya ke jing jumpi mata ki paiba ka kesan em film kasi. Kat kum ka jing pet jonga hadin bangila pelai ya kan ya ka promo hapo ki social media ngai iba ka response ka piang te ngidon hi kata ka jing kermen ma ba ka kan lo ka baya yo kumba ki we ki film ki bala de pni hakine ki banai ki bala de pro ki lo ki baya yo Kaya ke jing kapat ki paiba. te nakaliang jonga kum unong sna film bar kum unong ak ngadon tang kawai hi ka jing kerpar re akmat jong pi baro ki pa ki baju kersan ya ki film kasi nakapor kapor Sengoba ba pin airu ka jing kersan ka papura ka jongpi ya kan ka film ka jongi ya ka bala ai kerteng ka e ka jing in ya ka ba on supply ba ka karwai tere ka banai ba ar cara po biju cinema hall ha ka por karwai ar ba san baje ba pin sengoba ban pelai por ban ya wan be sa cinema hall ban wan sakhi dala de ya kan ka film na mar ka jing kersan ka jongpi kan lo ka jing job na ka penta ka jongi Kajing babriu ti long hai atat ngati ngande yo persakum kituru kapiang hi. Nga superkat baya man ga kaluman. Lapinga ichisha ngan hati lot hapina jong kilom ngan berta. Ngalak sati ba pila sati ri kisnong. Pisung tu nem. Ngala pencaburam iya ka sinong bulok ko way. Tak na kadaw jonga. Pijay bet. Walang shooting empat kot, pipen krel pa gitar kita. Get ready. Ngan maap yu tang bala dang ayu i biang hak ni kisnong yau ni ju ubriu. Bat nga tang amlong show. Pisung tu nem ya kata. Lada pem sngap ikiktian jonga. Lada ngam yo ban penbam jadai ko khun jong pie po jil nganam dai setia ka janet. Kani ka pertai kanam sung tho yang idali leiru. Kanam sung tho ya ka jingi jogi brar ngot. Kalong tekum ka to ka eryong. Kabanda ding khong ye ki ibaro. Papiang, kaman to asu yang bangan keren. Ngam kwa bangan long mau jentut. Haka jing im batamai jong i.